Kani Gadega Batisi TV. Labuit labor klem tengkai. App namet ai kan jau. Jing laki wan ding pengkiang laki kang ngan tom nganom kenran. Bomber sing nyuta lagakam laganam. Haka imlang salang bat haka jait ben riu ki don ki briu lahasor nehash nong gendong ki batrang bat angnot ban yeng halaki jong ki kijat daga ba sengkam sengjam laka jong bat lengba i jing sedang ibarit ki trei shutom daga jingkit kli ki minot top ban kot syakata katong gapa ki temu kaba suki pat kat nang yai ki sngi bat ki snem kala nang he bat lala pat omtang ban kershan daladi yaladi bat ya ka yeng kasem Nrei kalalong rupat hakajo kapor ka jingple lat bat aikam aijam ya gisamla gari. Kibakum kini kikana klempep kilong ka jing ai mensim bat ka jing penslur ya gisamla kentai bat chenrang jongkani ka juk ka bamenta. Ban om hun tang ka syong tia thai tang namar bala pendap penbiang lut nadong syadong dai mei ipa. Ne ban ai daw namar ka jing duk. Nrei ban trei syutom bat penmi ya ka sep na kamet bat ban yarap kentiu bat tei ya gari ba kejat penril lakakam lakanam uni udai uba bomber sing nyuta nreu pusau snem garta uba syong basa halai mer lompdeng upper shalong uni orang ba udan sangut ki khon sau ki kintai bat uwei shenrang Ula pendep ya kejing pulih karikor ni engineer na ka State Council for Technical Education Assam house nem khat khandai spa new pusan bat ulayo kam sarkar house nem khat khandai spa new punyo hakatanat PWD jong ka sarkar jilla kum uwei na ki he officer hadien kat to kan isnem ba ula trei kum usyakri sarkar uba bomber sing suk kamensim uleng apisa bat kwa dik ban le pon ki badon hak jingmut jing perkhat jong u kaba kum usyakri sarkar umla kumta hadien khat lai snem ba ula syakri hak kam sarkar kata haus nem khat khandai spa khandai pho uni orang ba ula no ya kakam sarkar ban kenria no syakawai pat kakam kata bantrei ya kakam lajong haga ba ula seng ya ka karkhana shna do bilat ha ombang ribhoi district la ban kedau hang ni baka bomber cement limited kadai ka karkhana shna do bilat ka ban nungkong hajala megalaya kabala long try da rio cement KAKA kaba agajing imbrio kalong ka jingyalam ka panasundet ka jingyalam jong buli kalong ka palengoy namarkat ka kam sarkar kumwastan engineer nga resign but perlok jonga bro khairu ki lengo ki ong labi ngri ngapa de abang perkat iki ke peni bakadon ke shalndet ke jingyalam ti jong uban jero ngamhun ban chusyong apa office kum kiwe ki engineer ban chong to po office ngasngu bangade ban mi bangan trailer dalaki jong kiti ngadon kasam laka electrical mechanical legacy kumta ngam la sya ka kam sekri ngakut jumut scam banget ngan seng daki wei pada kap nadu bahaya kenang ba ngan laban form kum ka company kapan lu kum ka kamban lat ai kam ai jam ya ki khun ki pateng jonga number 1 kila dangala ban ai kam ai jam ki khun ki pateng jonga kapani bangala ban ai kam ai jam saya ki khun samla jongi ki bakhan kam kan jam te kumta ngami seprang de
jingkut jingmut kumurang ba bat na seng ya ka Bomba Cement Private Limited. Kumu industri suban kong ban seng ya ka cement plant hang ye po rikasi jungi di kalong ke ke bae wal kata ru ngaya sya ngaya kun buon ki jinge nama boleh kumu sakri sokari ba unwan bantrei sya kam lajong kam dei ka basuk ka Bomber Cement Limited hapok jingpnya jong ba Bomber kum managing director kala Kiu State namar ba ka dobilat ba penmi nagani ka karkhana kalong ba ya yo bha shaki wei gi jila jong ka riru hakajo ka por kani ka karkhana kala aikam aijam yaki ba bon ki khna kata kum ba khat san ngut ki samla kan thai ba chenrang klem kam ki ba yo lat ban pentibet yaladi hakani ka karkhana nrei ka yo dobilat kala herno na ki ba bon ki daw kumta uba Bomber Singh haga jing bomban si ulahap ban khangker dep no yaka bat khnang ban om penduk kam yaki nong trei jong u ula penyai no daga yau dia kali daga ba dia yaki kali force hi kade kata ke ba skutenat jing kali jofi ununu brio wala lehi shua yaki kam ki bahe bat ulai kendu yaki taki jing ero ki bae namar ka kum ka cement plant ni ka involved na du central government na du state government nga kumu industrialist managing director jong ka company nga la long u non tribal bang la haban siu income tax nga haban file ke income tax return timanta abang isimi ni dealership yakini ki kali kumu managing director jongka cement plant ngam dan jing issue number boleh ila ada ibarat department banyak persang bak cement plant ti kumta yakini la penyaj pedes ada kihun jonga bai khun jonga ngala hikai ki ngabetin ti ki ban maki pede bangador mangakim dan jing tien tak kata amta ngas ngu yo blei baki kamro khoi pade lemba ki jing ki bangla shem mentang ngalong senrang ngalong perang kejabien bat ngam don jing shu abawan jing ngam jukus lai nama ngaladap ngadap mat tiki jing aka basangnya ki kenjakar khanai ta kamut kide ki jing ki bakrau ki ba kibriu kambun srim berseng kanai kim la mansha ria bala mansha pada ude umau jam ke jing job ada ngile yakinu nu ki kamru nginum kuslai ila la perang te tada nginlong berbuat berjob kini ki kali kala sedang menyayo wat ka sorkaru kala kloy ban thiet bat pendon kam yakini ki kali naga Bomber Force tinggal trai ni ngasno he ka tingtai te kalang ko ba mar ka de hilan pisad mo lan pisad tang ba bun sin pan ngayo ka jing hikai ki ba bun ba nai sa Bomba Singh nyota di managing director ngayo sibun ki jing hikai nai ya sibun ki jing batai kinja format batai nga kumno ban le tengah yo idea kan nang le bang tre hakata ka jing tre ko janga ngasno tenat he marba idon mai manirap we hilan komputer eru yarap di khun jong sabri badi ibaya itu rui yarap jebun kaban hikai ke bangam la nga yarap ikai bat unta kadang ni kajing sengo sup ya trik ketur badan maki king bakau ban sangkar khanahi don kam ke jing Asia ti ki buni kasi jongiru ki ba biang babit bakam ruspa gila ban le ki ngrei
kabae mentah kalong ya kiru nama beli nak kalian ke sokar ka klem penselur ka klem khot ya kita kibri ki badan kaspa ki badan kasap ban yarap iki ti kisi ni bamdan ka jing penselur nak kalian ke sokar ni ka jing ai kinun ki insentif hi na bantaban le karkhana ta kalong kabae nama dang sedang hi ki karkhana ki diban yo ya kajing penseluruh jong sokar limba ki insentif ki subsidi ku ta terter ke tindak ki sedang yeng hang tak layak lah kaya Wat laulong ubala yaw karta nrei ulong kanuk saya baro kum ubriu basmat baru ba minot bat dem top halaka kam laga dei haga ba pek yaki kam de kali neki wei ki kam ki ba open trairu hi ga rengkat bat ka development bat ka ekonomi jong ka state nomor ka nunu state klam ki karkhana ka de ka state ka baduk ka state ka babun ki karkhana ka de ka state ka beruspa ti kumbangi mentahi bon ki nong mi khmat jong hi ki padon kita ki brio ki ban i jingai ha kaliang jong ki karkhana ha kaliang ban pli kalat kanti ban wanra ye kilat ai kam ajam ya ki khon samla jungi ki ba kram jam kum hak ni ke juk mata hi pas engineer mdon kam hi pas agriculture mdon kam hi pas ki nogi line the electrical mechanical mdon kam ti nrei ladang idon ki nong mi khamat ki ba don shisha kataka jing thmu jongki na mutaka lawei jongkari baka jai banri jungi kalawei jongki khun samla jungi ni don kam ki nong mi khmat ki ba don ka jing thmu ha ka ba rani ki bala long experience ha ka ba sengi ki karkhana nomor karkhana ka de ka lat ai kam jam om tang ya ki bakhandet nrei ka setiap berokoi kila da kibuni ka kana hangi ngidon lut mausun ngidon kuranain ngidon udew yong ngidon bad yakini ki jingmi nang ni om don ru utau we nong mi khmat uban sothu bangin ay kataka value added to the material which is the gift of God ka jing ay ka jong blai mangi hangni la ay nrei ngim nang padem pendong kam ngiti emosun ngi de serkar ngiti udew yong le de serkar balai habang ngiti ngim bo le ke karkhana ni ban aikam ajam so ai brio jungi bat so de serkar kita ki de inuksai berit na pli ke lada man maka district ani ki nu constituency ki badon hi ki raw material babiang ki de ni ki nong mi khmat ki de long ki bai jingai nam ta kalawai jong ki khun samla jong katuka constituency jong ki hang ta ti ka state jong ikan sakio dom kumta kumbai mata hi ngim don ai ru e mang ne Marba ulang ubriu badon ke jingkit kia ya ke emlang salang uni urang ba ulabat ru ya ka kam rang ba snong jong ka lumpedeng bat kumbala ben syet ya ka lengkor kumta ula trei borba ban khmi ya ka bha kamiat ban kentiu ya barok kiliang khamtam ha ka puli puthi da ka ba ula seng ya ka skul na benta ki khna ki baduk kani ka skul menta kala yo ka jing itu na ka sarkar baru ka jingarap kum ka deficit school kata kadisi kadai kabadai kata tengi yo buon ki kajing kerku kajing don kani ka school kai ning kong do kani ka school la seng nadu ar haja kani ka school la seng dai ba bom ba ni te idai mai seng ka jika mut ning kong do kajing mut jong kani ka school kalong ba ngi ai tangi ki khna ni penni seng mai ki khna ki bom yo ban school
ki bamla ban kershan na ye te I ong ba ya ka ba ki khna kin syang makya hasinong hathau antu ka po ide I rong ba sinong jong ni ka sinong ti perkhat ke namenta ka ki kasinong ba jaka ki khna kin syang makya shane shate ai ong ton seng no da ko ke school seng no ko ke school ai ki khna in ya rap ya ki namar ba kin yo ai ka jing nang jing start ya ka ba kin syong hai te ila seng ya kan ka school iseng shwa nursery class B tu ki khlung na tu ken one ken one sa school te kum tu kala ya ka school te hadin ka tu stres nampa kala long ka jingkat khu hasnong ki nong ki kai du hasnong ru ki la yo kam yo jam na ini jing don ta school hadin pat na ka jingkat tre sitom ka jong ipat na ka jing ya tre sitom lang hasnong ha ka jing le jong ipat ki ka itu sa ka sorka tingi yo sa banyo sa ka sarkar ka ngan bas konta ka sahe adukan niya ka salong adukan niya ka day maka jing le jing ikon ndai ka jing thumuhin ndai ngim don I ka jing thu ka ning kong do ka day ka jing yarap ka jing I ka ba ka jing mut jing I tang ban shu yarap iki khna badu ndai mentapat ka kala poi shu ayupat na ka jing tip jong ka sarkar mentapat ndai shu ta ki khna ki bam don bam em ndai wat ki bala don la em ru ki lawan ka nyang ka school kala along no ka school sarkar kan bala itu pat da ka sarkar ndai syuk kim ong syuk pat baka dika school tang ya ki baduk ki bakar du ndai kala bat ki badon ba em ki lawan lang kai Ladon katukan isnem baka Bomber Cement Private Limited kalakang kerdep no bat labu bujli daga Bomber Force Shipor Schwab penkenria no pura sha Laimer Operationong kat bau ba Bomber shimla shong tia thai bat shui penle no kumtu ya ga jaka ka ba ikmi jung u labu nong genti kumta ya gani ga jaka ula pen kala bak lebak naga karkhana penmi dowilat shaga jaka dekali lani ga showroom shaga jaka sum ka ba he bat ka bayar Namar ba kalong ga jaka ka basaat kumta kitu ki bejus ngol tanat panchingi ki ju penlut por hagani ka Lake Paradiso Shushu ka don ru ka Botanical Garden ka bakinong wan kai kila ban syang yai kai pengan lani wat ban yabam jasong lani ban bam picnic tu hi ki bla seng ki kambun hi ki bla seng ngai tenap baki lakiu ki latiet kali ki latiet yeng kalong ke ege ke bersutenat ber ngadang am sim ru iki wan ni market jungi ru don ki bakum tai ki bangi dang la ai no iki tiar gitar seki bat ki lakiu bat ngaju ong yaki mundai wat hun dang tu le shu kajuk ni kasing shu hun dang tu ngongek uthar habawa kiu tu udang yet shu kam jajrong kilu mundai aba pipi le ka steel fabrication wat hun dang steel kiu sajrong sim saya ka aluminium bakum ta terter ngai kile ngai kiu ti kalong bersutenat Nado bala play ya gani jaka kidon bon ki bawan ban pelut por sungtanat nado ki baret hado ki bahe namar gani jaka kalong shisha ka bakring ya baro
kumta kiwan kipol kiabat monta pada lanang safriang kini ki kam ki jam jonga ki ban ai kam ajam ki kun samla jongi bakram kam jam ti bon ki bangi ai kam ajam mata om tangi ki bahayeng basam ki kun tin rei ki samla jongi ru ki bam ki berduk jengkemen bam yo kam belalong abop 35 hidang yo kam yo ke jengkemen ke jim jungki tim tangi don ni bombar force motor ni don bombar market ni don ketika bombar estate ke don ka 3-star hotel Lake Paradiso ka Lake Paradiso swimming pool kong 3 Botanical Garden Park ngai kong 3 namari mejungi de kong 3 tagadao ti tu ngindang thungkam man kasni namar ngindang pliem tai hotel bat gitu ki Botanical Garden ki park Dasisya katno kalong ka bakmen bat ka basngodon jingkermen lada hakajaj menriu ngidon bon kirang ba ki ba yoi cengai kum uba bomber ki ban prat lenti bat thaulat ban aikam aijam ya ki khon samla jungi rengkat ka jinghikai bangi dei ban long ki ba testa ki ba minot bat ki ba kit kle ban yeng halaki jong ki kejat ban teinam ya ka kerteng bala jer latho da imei ipa bat ban im bat sa ka kerteng lakakam Lakanam.